Nakabenta ki khobor ke baman kasngi subscribe yo Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor bam dagasngi hagawi ka jingjia ki pat ba nonglen nongwan khamtam ki nongpang ki basha sumar hapo ka North East Cancer Hospital kabdan Mawsmai khatwei mer lani jorabat ki lalat thau na ka jingmen saw hadien ba uwe transformer ulakem ding bat plu hadien ba ki thlit ding ki bashir khai ki laklang ya utei transformer ubadan hakmat ka kyrpong jong ka ka hospital karkum ka jingtip bala yo lum la ya thu ba ka jingjia plu ding jong utei transformer kalajia hakipor shiteng sinya hakipor khat arbajin khat arshiteng minmien bad hadin ka jingyo I jonggi pat ba la pentip na marsha ki bor pulit ding ka gahati ki lapoi marmar syakatai ka jaka bantem ya ka ding ka balaklang ba dei hadin ka jingyo khun ka balane katu ka nepor ki pulit penip ki lala bantem ya ki thlit ding ki bashir khai layo jingtim baya ka daw jonggatai ka jingpluh transformer ompat la satya bantem bana kalyang ki bor pulit ka jorabat police outpost ki dang pelong ya ka jingtokin halor ka tai ka jingjia hendrai ka bakham don bok kalong bahagani ka jingjia om shamna don kanu ka jingjia ka basngosi persha ya ki pat ba nonglen nongwan lani ki nongpang ki basha sumar hakani ka North East Cancer Hospital.